khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Tang hadien katto katne snem ba uwei na ki samla ka sor Nongstoiñ, u samla Synsharbor Lyngkhoi na Mawïong Lumsyntiew, u la ïoh ban sdang ban buh ïa ka ïing sah kai lane ka homestay bad kiwei pat na ka bynta ki nongwan jngohkai pyrthei. U la lap ba kane ka kam ka long shisha ka jingai jingmyntoi ïa u, bad lyngba kane u la ïoh ban ïakynduh ruh ïa shibun ki nongwan jngohkai pyrthei kiba wan na kylleng ka jaka jong ka ri India bad ruh na ki ri ka pyrthei. Ïa kane ka ïing sah ïa kaba utei u samla u la sdang, la tip kyrteng ruh kum ka Nongkhnum Island Campsite, ïa kaba la tei ha kawei na ki jaka hapoh Nongkhnum, kaba hap hapoh ka Mawkhmahsan, West Khasi Hills District. Ha ka jingïakynduh bad u nongthoh khubor, une u samla u la ong ba u la sdang ïa katei ka kam naduh ba u Arun Kumar Kembhavi u dang long u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District. Bad dei ma u ba la ai buit ruh ïa u ban sdang ïa katei ka kam, namar hapoh West Khasi Hills District ki bun bah ki jaka jngohkai pyrthei, hynrei bun kim shym la don ki jaka ban peit ïa kita ki jaka jngohkai. Bad na ka liang jong u Deputy Commissioner barim, u la ai buit ruh ïa u kumno ban buh ïa ki jaka ban sah kai bad kiwei kiwei. Bad mynta lyngba kane ka kam, une u samla u la ïoh ïa shibun ki jingmyntoi. Ngan ïathuh khyndiat shaphang kane ka tourist kaba nga leh shatai hapoh Nongkhnum. Nga la sdang ïa katei ka kam naduh ki por ba u don u DC, Arun Kumar Kembhavi. Te u ai buit ïa nga tu ban sdang kine ki tourist namar mynta shane hapoh West jong ngi ka bun ma ki kam jngohkai pyrthei, hynrei khlem don mano mano ba, ka mut ba khlem don kine ki jaka ban peit ban focus ïa kite ki jaka kein. Te nga u Arun Kembhavi u ai buit ïa nga ban shna ban buh kite ki camping ki. Te nga mynta nga la buh shatai shapoh Nongkhnum, ka hap hapoh Mawkhmahchan. Ka dei ka homestay, te hap hangta nga ai ki tent na ka ïing ka kamra. Te hapoh ki tent ruh nga la ai, long ngi shu ai wai beit ki tent, lada ki kwah ban sah kano kano ruh, ka mut long ban shu ai wai, lada ki kwah donkam ar sngi lai sngi ruh ngi ai beit mynta. Te hynrei hapoh ka tent tu, hapoh ka tent ki la long kynthup lang ka mattress, ka sleeping bag, ki pillow, mynta ter ter. Te kumba mynta lei lei ki tourist lada ki wan shatai, te ki donkam beit ïa kata ka bonfire. Bonfire ruh nga pynbiang beit kine ki diengthang ïa, namar shatai lada, namar ki tourist ki dang wan hangne ki thrang shisha, lada ki dei kita ki tourist kiba thrang shisha, te ki sah da ki miet kum shi sngi ar sngi kumta, ki khnang ban cover ban peit ïa kane ka jingïatynnat jong ka Nongkhnum. Shaphang kine ki tent ki da kwah, kum kine ki customer jong nga, customer jong nga mynta, namar nga dei ba pule shapoh Dkhar, shapoh Bombay. Te ki don ki paralok jong nga hangtei, ki shu ïa phah bru beit. Ka long through mass communication, mass ai beit. Kine ki telephone lane ki page ki, ta nga la buh, nga la upload ïa u number jong nga hapoh page jong ka Facebook page ne hapoh Instagram ta. Te kum kine ki phareng ki lada wan shane kine ki foreigner, te ki shait wan ki page lyngba kine ki page, lane ki don ki agency, ki travel, ki long kine ki agency kum ki nong, ngan ong ha kano ka rukom, ki agency kiba long ban shu, ki ai ki bru, ki contact beit bad nga, ki phah beit bad nga shapoh Nongkhnum. Namar shisien ka long kumta, lada phi la wanrah ïa ki tourist shane, lada wan ki tourist shane, lada phi ïa sngewtynnat ban kren ban aïu bad kine ki tourist, te ki tourist ki sngewtynnat beit. Te ngi ïoh ka feedback napoh na ki tourist hi kumta, shu buh kumta ki wan tourist, wan uwei napoh Argentina, lada wan shane, te lada nga bha nga kumno ban ïakren bad u, kumno ban ïa deal, hynrei phi ïa sngewtynnat. Te ki tourist ki sngewtynnat, ki phah biang lyngba kitu ki phah. Ynda ki la leit phai shapoh shnong jong lade, ka ri jong la jong, ki la phah, ki la phone, ki la phah da ka message, ki la ai da ki, ki la phah bun ki jingaiu, ki ong ngan phah briew biang sa kumta kumta. Nga haba leh ïa kane ka, naduh por sdang ïa kane, nga la shu wad ka jingïarap nangne shatai nangne shatai, hynrei ngam don lad. Mynshuwa u DC barim, u Arun Kumar, u la ai ïa nga ka hin ban phin leit ïakynduh uta u briew sha Shillong, hynrei nga la ïakynduh, nga la leit ïakynduh sha Shillong la, nga la ïakynduh jong i Bah, i Kong Ri, Bah Theodore, kine ki officer tourism jong ka. Mynta ki la shong thait kein. Te mynshuwa ki la shim ïa ka proposal jong nga ba nga shna ïa kata, hynrei ki la naduh ba shong thait ma ki, mut nga khlem lam lynti shuh shano ka jah, shano ka ei ei. Te nga la leit ïakynduh na u officer jong kane ka Nongstoiñ, jong la pan jingïarap, ngi te u khlem pat haduh mynta u ong, tip namar u ong ki bun ki kru, ki bun ki jingïaid kumta phi, hap leh kumta, hap leh kumta, kumta. Te ka long ka shong thait. Kam dei ba shong thait, ka long ka pyn delay noh ïa ka kam jong nga. Kane ka homestay jong nga, kane ka shimet, ba nga pynbeit shimet, hynrei long mynta te namar ki la katba nang slem ne ka kam, ki nang wan, ki nang wan ong ki jingïarap, te mynta te la don kane kawei ka NGO kaba la ong ïa ngin sa ïa form lang na bad ngi kumta kumta, kin ki ong ngin sa ïa. Namar ki kam tourist lada phi leh tang marwei ka jynjar bha. Phi hap donkam briew ka shibun bha kane ka kam tourist. Kum kine ki customer jong nga kiba wan shane, ki kham bun de haduh mynta ne. Kham bun kine na bar jylla bad na bar jong ka India bad. Ki kham bun, ki bun. Te kum kine ki napoh Meghalaya jong ngi te da ïoh haduh mynta, naduh ma nga sdang ïa kane haduh mynta nga nang ïoh tang lai ngut. Kiba kham bun te ki dei na shabar. Shabar ka mut ka long shabar state bad shabar ri. Te nga ka mut nga sngew sngewtynnat man balei kat na ri phareng ri nongwei ki wan beit shane hapoh India, hapoh nu dohnud nong jong ngi ba da tang shi trok nu u jaka jong ngi, ka thaiñ West jong ngi. Te nga sngew don bok kein namar ba nga la ïoh kane ka lad baroh ba ngan pynpaw ïa kane ka thaiñ ka jong ngi baroh ka West Khasi Hills lane ka Nongstoiñ. Kumta. Na ka daw ki sngewtynnat trai mong ka dei kawei ka dei ka jaka ka long peaceful. Te sa kawei ka mut nga trai ka dei ka jingkren jong nga ne ïoh lehse ka long tip ha kano ka rukom mo, nga la peit nga namar katba nga, kaba wan ki briew na phareng, na Japan, na ei ei kiba wan ka mut, nga dei kren nga ka mut ki long nga trai ki sngewtynnat ïa ka jinglong jong nga ruh ne kumno nga khlem duh mynta nga ba la kynmaw. Ki don hi ba kynmaw, don ba khlem kynmaw ruh. Te ki ri, kine ki ri ki tourist ba nga shah ïoh ka dei na poh Spain, ta Argentina, ta na Japan, na US, ta na Australia, ta ka don kawei ka ri ka Austria, te na Malaysia ruh ki wan. Bad kumta hi, ter ter bun hi. Namar ki la bun, teng teng nga shu buh kine ki souvenir. Ki shu ai ïa nga shi tyngka, shi tyngka pyni ki pisa. Te ong ka shong dor katno, teng teng ki ïathuh ong, oh, na ka shi tyngka kan shong 87. Namar ki hap convert beit ha ka dollar. Te nga sngewtynnat hi ban ïakren kai bad ki namar ki long frankly beit hi. Nangta na kum kine ki jingsiew ei ei. Na kum kine kiwei ki ri foreign ong beit. Ki ri foreign lada, namar ki long khlur bha ki ri foreign. Ri da wei ki ri kein, kam dei ka ri India. Ri India te lada phi buh phi ka dor, shu buh mynta nga ong nga kane, kane ka dei kata kata ka bill jong phi ka dei, shu buh mynta shu ai nuksa, ngan ai 1000, kane ka basa ong phi mynta ka ei baroh, ka dei 1000. 1000 kin pan, kin ong. Ai noh 800, ai noh 900. Ki long bargaining beit. Bargaining ki long aïu beit. Te nga nang ai jinglap ngan ki customer mynta te ïa baroh. Dang lah hi ki bar ri. Namar ki bar ri te ki long ong kumta teng teng. Nalor kata ka dor ki ong ani nga sngewtynnat ïa phi shim kin ai biang sa ka. Kin ai extra biang. Ne kine ki tourist kiba wan kiba long ki foreign. Kum u don ki u tourist jong nga ba don shatei hapoh New Zealand. Te te napoh US. Te ki ong balei kine ki Bollywood, ki shait ong ïa nga balei kine ki Bollywood ki leit shooting tang hangtei hapoh jaka jong ki, hapoh New Zealand, ha ri jong ki New Zealand ne US, ter ter kumta. Ki ong ka jaka jong ngi shane hapoh West Khasi Hills, Nongstoiñ, kat kane ka jingitynnad, balei kim wan shane wan shooting kein, ki ong ne hapoh. Namar tang shu la ki la don hangtai hapoh u dewlynnong jong ka Nongkhnum shapoh hangto. Lada kine ki por lyiur kumta, ba la kam dei por lyiur, long da dei por jyrngam ha ka kine ki phlang baroh. Ki ong beit kumta, ong beit ba kane ka long kajuh, kane ka la dei ka second New Zealand, long kajuh kum ka shnong jong ki shatei hapoh ri jong ki.